Kawai ka samla kalangat ha kajing pangklong snam lani hat atak ha kapor ba kadang lek karba ha dur ka tempel kabadon ha kharkon jong ka jela Madhya Pradesh katkum ka ni ka video kabala Spring State bha ha kiran san social media layoi ba kadang shat bat utnga jongka hakaba kala kelon kensan hamadan bat ka klem tip brewsho bat tang hadin kato kat ni sekon kala khlatno ha ka tei hi ka jaka layatho ba katay ke jingjia basyusi kalajia ha kamit jong kasngi ublay ha kawai ka tempel jong ka durka kabadon ha kasnong palasi ha bhikagon tehsil katay ka kanthai kabala tip kerteng kum kasonam bat utnga jong ka ubala tip kerteng kum ukrishna pal kini ki arngut ki layapoy kha tlang saw banai manchwa bat kidang rakhilang ya katay ka tamasa Kitai ki arngut kidang syat ya kawai kecing ruai ka bakerteng o merad holna hakaba kasunam kalakalon hamadan kensan kibreu ki bapej hakaba sedang kilaperkhat ba ka jingkalon jongka kadai ka banta jong ka jingsyat bat kilayer khibin hanrei haba kasunam ka klem khi chu ka jingting kala sapriang langba ki pajba o krishnapal utnga jongka olamre ban kentiu yaka haba umla ki waipat kibreu kilawan shakhmat ban yarab haswa ban penpoy sha ki doktor ka sonam kaladeb sange ban ring mensim ki kaipot jong ki doktor ki peni ba kalangat ha ka jingpang hat atak ka ba la penyap yaka ka sonam kadon hapdeng kamet ka bakoj bakhia shua ba kan yeshim banta ha ka tei ka tamasa bat kamshem la pen idak ai ba kadon kanu ka jing ha ka koj ka khia la ong ki ba haying hasem ki doktor kilabatai ba ka jingpang hat atak kala banjia ha unu ubriu klem dakhin ya karta ka jingle kai met teng ka pen I ya ki jing ha ka donut ha kibriu ki badon ya ka jingpang hat atak ka ba omla bantib